Ngai U Blei pi barok ki paralok ki jingah ngani kapor ke bomenta. U Blei nang karkui pi U Blei nang yalam pi hak pi nang yai sprang ban skri utrai na gowe kapor jagowe kapor. Ban ngi scam ngani kubor ke bomenta ke bangan pensnyo bedeng jopi. Kan long ke jingir khu nam ta jopi ki paralok ki jingah. Sngap aduk ban kut ini ke tin ke jong Blei. Kene gede ke tin ke jong Blei ke tin ke bodon bor ke tin ke baim ke balak ban pelaj lut yang ngai pi. Ladangi sngap bat shahshkor ka naduk ke download ladangi sngap ka bat ngi pelaj jumut ya ke bangi iohsngew menta ngi scam pinyo ke pelaj ke bakrau nagani ke tin ke jong Blei ko khubor ke banga kwah ban pensngew hapdeng jopi menta ke long ke phila ban siam ke gospel kat kumu Yohanes ke nong ke bapra ke khot ke ba sapunyo ke gospel kat kumu Yohanes ke nong bapra ke khot ke ba sapunyo ke tin ke jong Blei ke ong kumni jar ubalong na U Blei u shahshkor ya ke tin jong U Blei namar kata ke tin namar kata ken pi mi shahshkor na ba pimlong na U Blei kini gide ki kintin ki ba u Jisu Ukraine ya kini gi nong yalam nyam ya gi Parisi gi Sadusi ya gi nong tho kini gide kintin ki ba u Jisu Ukraine ya kini gi nong yalam nyam namar ki wan she u Jisu ki wan om de dotnut i gaban iohsngew ya ke tin ke jong U Blei na u Jesus Christ hari ki wan de ta dotnut ya gaban penrem ya gaban wadaw ya u Jesus Christ bat na kata kada u Jisu Ukraine ya gi kitin uong na baki kimlong na U Blei namar balai baki klem wan de kata dotnut i gaban iohsngew ya gaban shahshkor ya gani ke tin ke jong U Blei bat na kata kada u Jisu uong ya ni kitin oh kini gide ginong yalam niam kiba kiba syakri U Blei kini gede kinong yalam niam kiba trei ya kam ke jong Blei hanrei kini kim sngew tenat ban shahshkor ban sngap ya gani ke khubor ke jong Blei na u Jesus Christ ka ba Ukraine ka babut ba kini gibriu ki sulong kita ginong yalam ya kata ga niam ka ba kikidon ki sulong ki spenpau ila de ba kilong gibriu ke skri U Blei hari na spok ka don chi ka don ka jingthli kim don kata ka jingdei ke babat U Blei na kata ka daw ka pelong ya ki bakin habaki wan sya u Jisu ki wan ni gaban penrem ki wan ni gaban wadaw wadong yu Jesus Christ ki klem wan ni gaban sngap ni gaban shahshkor ya gani ka khtin ke jong U Blei bat na kata ka daw u Jisu Ukraine ya gani kitin haki u yoi ba kini ki wadaw ki wadong bat arangi puli haswa ban po gani khot yoi hang ni ba u Jisu ong yaki ba kini kidei na u syaitan kini kidei na u syaitan namar ki klem pen shahshkor ke ba u Jisu Ukraine ya kata ka khubor ke jong U Blei bat kini kidei ki sngap ke shahshkor lan ki trei kilong na u syaitan ong ka khtin ke jong U Blei namar balai ba kini ki klem ithuh ya ta U Blei u baki ki nge larangi puli gat khot ka pesan ngin yo i hang ni ba u Jisu ong ti penban phimsiam la ithuh ya u renga nga ithuh yu tiladanga ong bangam ithuh yu ngalong kum mapi ubalam ler renga ithuh yu bat ngasumar ya gaktin jong u hang ni ngisngaw thu bakini gibru kisulong kita ginong tre gi jong U Blei kisulong kita ginong yalam gi jong U Blei henre ki klem ithuh ya ta U Blei ki klem don kata gajing dei bat U Blei ki klem don kata gajing dei bat U Blei na kata gadaw kilong kita gibom sngaw tenat igban shahshkor ya gaktin ge jong U Blei bat kini kiwan ni gaban bishar ya gaban sngap ya gaban yo gaban wadaw wadong yo Jesus bat kini u Jisu ledep ban kren syai ba ketenraj ki kalong na u syaitan ketenraj ki kalong na u syaitan bat kini gede ke khubor nam ta jangan spi we ki prok bisinga hagini ke si don shibun ki bru hoi don shibun ki bru ki bom sngaw tanat chu ban sngap ban shahshkor gene ke ktin ge jong U Blei don shibun hagini ke si hoi don ka tukat ni aingu U Blei badon kat tukat ni kiba sngaw tenat igaban shahshkor igaban sngap ga ktin ke jong U Blei kiba bun pat kim sngaw tenat chu ban sngap ban shahshkor ya ga ktin ke jong U Blei hagini gi si ga bangingi em da check bai la ga jong jim gi prok bisnga yo lesi ba pi pilong kum gini ginong yalam niam ba ka tenrai jo bi kalong na u syaitan ba pipat ithuh yo U Blei haga jim ga jopi pimpat don gani ga jingdei bat U Blei na kata ga daw ka pelong ye pi ba pim sngaw tenat ban sngap ban shahshkor ya gani ga ktin ga jong U Blei pi sngaw tenat ban sngap ye ke gi bekenja perthei pi sngaw tenat ban sngap ye ke ya kita gi sur jingduwai perthei ya kita gi khubor perthei ye ke gi ba haga ni ga perthei bat e khubor ga jong U Blei pat pim sngaw tenat ngakwa ban ong e pi ki prok bijanga gani ga por ga bomta lada pi pim sngaw tenat ban sngap ye gani ga ktin ga jong U Blei Kynmaw kini pimlong na U Blei pilong na u syaitan da check ilaga jong jim yo le si ba ketenrai jong jim go jong pi ketenrai juga dotnut jong pi
kalung na usaitan pimpat don kita ga jing dei babat U Blei ka basimet le si pimpat ithuh u Jesus Christ ga jing jopi simet le si pidang im kita ga jing ga bat kani ka perthai le si pi sngo tanat man sngap tangi ke ga jon ka perthai philong thik kum kini gi pharisi gi sadusi ngakwa man ong pi gi pro bisinga hangani ka por ga bomta ba lada pi pim sngo tanat man sngap ya ke ga ba pi yo sngo nagi skri ga jong Blei ya ga ni ga khtin ga jong Blei ka mut ba pi phim long na U Blei nga khot ye pi ga ni ka por ki pro bisinga ba lada pi sngo thu iladi ba pi phim sngo tanat ban shahshkor ban sngap ya ga khubor ga jong U Blei hoi pila perchang re phim sngo tanat ga donon pi kam sngo tanat phim sngo tanat ban puli ya ga ni ga khtin ga jong Blei phim sngo tanat ban sngap ban shahshkor ban pi yo thia haba phile chi jing sengru le si pi yo thia haba perchang man puli ni khtin ga jong Blei ru le si pi sam thia no ngakwa ban ong pi ki pro bi han ga por da check ela ga jong ga jim ga pi le si ba ga tan rai jong ga jim pi kamlong na U Blei le si pimpat don kata ga jing dei pimpat ithuh u Jesus Christ haga jim ga jopi u jisu hang ni wong nga ithuh ya u bat nga sumar ga khtin jong u la nga ong da ki wei kintin ka ba u jisu ong nga ithuh ya to U Blei nga don kata ga jing dei bat ukpa junga ba apneng bat nga le ya ka e ga bang iohsngew na u bat nga ngap nga shahshkor ya ka e ga ba ukpa junga ukran nga kwa man ong pi ki pro bi nga hani ga por ga bomta la na phile ithuh u Jesus Christ pinlong gibrug ba sngaw tunat ban shahshkor ban sngap ya ga khtin ga jong Blei re la da pimlong na u Jesus Christ la da pimlong kita gibrug ba ithuh u Jesus Christ pinomlong kita gibrug ba sngaw tunat ban shahshkor ban sngap ya ga khtin ga jong Blei bat pin sngaw tunat eke baro pro bi nga khot iping ni ga por ga bomta check ela ga jong jim page ela ga jong jim kat ba pinang iohsngew ya ni khubor ga jong Blei han ga por let si pimpat don kita ga jing dei bat Blei khot karpan u Jesus Christ hani ga por ga bomta pediang ne u Jesus Christ don ga jing dei bat u Jesus Christ hani ga por ga bomta pro bi khot karpan u Jesus Christ la da pilong gibrug bom sngot tanat man shahshkor ban sngap ga khtin ga jong Blei pai chu Jesus Christ ga don baro pai da ga jing kalang ga mut hani ga sngi pro bi u jisu u i epi u kwa ban map epi u kwa ban aru ga jim bom chukut epi u kwa ba pi pinlong gibrug ba sngot tanat ga sngo bang ban sngap ban shahshkor barbor ya ga khubor ga jong bat ban pej barbor ban puli barbor ga khtin ga jong u pro bi le ikene ki pro bi nga ngai pinom babil da phile ikene U Blei kar khu amen.